Shubor na ka Snem jong unong san Hima. Kanong ba Shillong kalapau kum ka Jaka ba pau nam tam nak benta kinong le jinglet na India haus Snem banwan kata haus Snem arja arpusan dak batam mi ki weipat ki Jaka ki ba pau nam bat kani kalong kat kum ka jingsyam jong ka travel trends report jong ka sky skana ketika kai phat ka bala pensyong nong rem ha ka jingwat benya ya ki syajar ngot kinong India kapun pau ba 100% kinong India ki thumu ban le jinglet khambun haus Snem arja arpusan kanong ba Shillong ka bala tip kum ka Scotland of the East kadon hakmat ketika thop buat saka Baku Azerbaijan bat Langkawi bat Malaysia ki weipat ki Jaka ki ba khambun kinong le jinglet ki kan thop ya ka Tromso Norway Tashkent Uzbekistan bat Al Ula Saudi Arabia ka kai phat ka pen pauru ya ki Jaka ba Batam ringkat bat ka Almaty Kazakhstan Jakarta Indonesia Singapore bat ka Kuala Lumpur Malaysia ka ba Aiduna Dor hakador bai Lingsun kinong let jinglet na India ki bu akhmat ka jinglut hak ba 100% ki perkhat ka jinglut hak hotel 100% ka jinglut hak Lingsun bat 100% ka jinglut hak bam ka di what happening kani prapa 100% ki thumu ban penlut ka jo Nepalat hak Lingsun bat prapa % hak Jaka sa